peit shaphang, ngan peit dur, nga sngewbha briew man ta sngi la ïa la jong. Phai shane li. Ade. Kena khan jak surut li. Oh. Shim, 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 peit, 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 peit. Ha? Peit. Peit. Dah, ka dur kumne mo. Te. I, dei shisha la ong me mo. Ka dur khan ruh buh sharud. Ai. Ban dei i me me mynta ka sngi te. Am, am. Ai, seme ni kawei. Ïit. Shim, shim, dang kane ka ïit. Peit ma long no. Peit, peit. Nom tu li. Te na kumne. Tu mo? Tu, tu. Sha. Khan me. Biang. Biang. Ale. Khan, khan. Tas tu biang, eh. Biang. Biang. Me utu te me ba leh samla ïa ka mem. Ba sha beh thong ha ka kmie da ka synsar. Oh, utu mo tu wan kyrsiu thiah ïa ngi dang step de ba ngi pynrip ngi pynkhana. Oh. Ih, wang. Asal dulu li. Ma pulis baru. Adi, kumta sli ma ong. Nga pat nga sngew nga long kumjuh duli. Me la pher shisha me mynta. Kumta ma li. Hoi. Biang biang me ta la long kumta. Oi, balei leh kumne? Oh, li nga klet mynne me. Nga leh shabar mynne em. Nga klet me ban khang na u shing. Long me leh beit i ba kumne li. Ah, me sliang. Ka khmat me dang khongpong, me te nongkyndong, nongkyndong beit shisha hi. Da ka khmat me dang khongpong me phong. Peit ka tupia ruh me phong li kumto. Peit ka patlun, ka juti. Ah. Ka bit shisha me te me. Ka te leh rang bru me da ïaid lang bad me sno sno re. Me ruh wat jur khie. Me lei, peit kane pla ïew. Peit ka juti lei, ba jam ba ngin peit ka jaket. Me kumne te me nga ïaid lang bad me sha te me nga lehraiñ. Thikna, thikna hi me nga lehraiñ dan. Me te me, me dang im shisha ka juk maw me. Ym long me leh kumne mynta la dei ka pyrthei. New fashion te me, me hap riam bha me mynta, men neh ing kumne te me, men leit shane style lehraiñ briew em li nga. Me hap sngewthuh em me ruh ïa lade, ba ar ngut li. Ju leh me mynne, kylla me da juk im ba long kumne ka juk maw li. Re te me ym long re me mynne. Te me ta nga la kyrkieh me, nga leit noh nga li. To me to khi. To me kata li, ngan ïa sa nga. Ka ak sere.